Sajitin pat na kaliang jong kabalang ipriang sobha ipi baro ki para bengej ki lala ban yawan dagi jip saj bor ke jong try hagani ke yeng ke jong u bangin yo ban yaman elang yo try ban yo ro ke kerteng ke jong u but nama bagade ke sniu try ke ban kong ngasude ban ai khublei sem thamai pi baro haga kerteng try jong Jesus Christ hoi kum ju ru nagamta jong pi ki para bengej bagi parlok baro kiba pej ya kani ka jing sang jong ilang ba ke YouTube hagi smartphone jong pi bagi smart TV jong pi nyai khublai ya pi ru kum ju haga kerteng utra jong Jesus Christ bagi jing ai khublai sun thama ya pi ru kum ju ki briu ke jong blai ki shakri jong trai bar kum ju ki parlok ki bran hang ni ke ri jong i bat shaban ni ke jala jong i ru kum ju utra yo meger khu yang i hami yo ban shakri lang yo trai hoi ke ba kham ha ka long bangin yo ban ya wan lang kum ni handrai utra yo ger khu i pi ru kum ju habangi duai habangi ruai ban ngi so lang daga nunut baro utra ger khu ni so lang bat ke worship team yang di jing ruai jon ruai se masi ma ka bangi ruai man tan ka khot ka ba saw ka ba san ni ya lang ye ruai ni ke jing ruai badin ka tang ngas ngo ban khot ya i ba ibi sotun Syakri utrai uba rang batam aplik jeng ini kopor unjoban pengentang ini kopor jong jeng syakri ke jeng ya u tuni langi ruai ke jeng ruai sau artali ke khot sau berkepesan tu jeng ruai berapa buai I kubleisem to my men masuk ya baro khoi bat ka snem kabadap de jengker khu no try ngan purin ki tin ki jong play ka gospel ki jong yones kal nong ka balai ka khot khan riu hadu khat fra na bau play ulai kata kata ya ka perthei ka bau lai tin no i lau khon bala kha marwei bau e ru bangai ho on jo chu henry nyo ya ka jing bom ju kot na bau play sham la phai lau khon che ka perthei bon pen rem ya ka perthei henry bau on pen im ya ka perthei da u tau bangai ha u onam pen rem henry u tau bom ngai u la rem la pa na ba sham la ngai ha ka kerteng u khon dong play bala khamar wei kene kalong kata ka jing pen rem bat ka jing shai ka balawan ha ka perthei bat ki briu kali I kam tam ya ka jing dum
ban ye kata ke jing shai naba kala long ke boman bat ke jing le jong kim naba ki preu baro ke bari le ye ke snew ushun ye kata ke jing shai bat wan ha kata ke jing shai bon sneng per shai ki jing le jong henry uta ubo yai le ye ke ba shisha wan ha kata ke jing shai jong bao ublei ule eki Yohanes kalenong kabanong kong kerkhot kaba katway at karam. Katne kajing I kajong play kabaw la ay hakane kabang de pulay baro. Henry bun na preng yung ikipriu kabangim siya lanang ban sonyo. Kalenong kabanong kong khot katway ong ulawan siya ki ay baro kibedel kijong. Henry kita kibedel kijong kimpriang. Kat kene kajing I kabaw play la ay na kamda jong I way pa way. Henry ngim bun ba kiba ngim siam la priang. Henry la siam batang kendian preng yuki. Henry kat kiba la priang hagi tolai ke bor ban long ki khun ki jong play. Hatu ngilong Kristan ngin sudan ta ketang balang Play kwa ingi baro ngin long ki khun ki jong play. Mangiru kum ki permeng ngi kwa ngin I baro ki permeng ngin yo ban poi si kata ki long khun play. Talada kajing Yele tengah jungi kamdon, nginum la dal lele banong ki khun ki nyoblay, dongin pedem ki yinwa. Kendrat bagador, ngiwanak mat chome ko pa. Hakene ka step nakamantaban manay ban syakri me ko pa. Ngi aingu yeme ko pa ba mela penla yingi pin jam hono snem batmai. Mela ye kata ya khun re baro asat lak ka perthai. Henry ka perthai baro koe kita kamtam ki bala don ki balang ba per atrai. Henry bona preng jong ki bam syama ai ya lu jong kada nu hab kada nu jong ki syamen. Try Jesu bagador. Yarap atrai bakum ki bangeng ngi baro ngem kwa bani imanu ba preng ki parmei bagin sakut hak tak jing bom pedang yau try Jesu. Ngi kwa ba baro ki ban pedang yau try Jesu kin long ki khon yong blai. Nama ta ngem kwa ban ngem suk ban yo I ba ka perthai ka ring ye ki hak jing em nyong ki. Ngi kum ki bangai ko pangi kersan iwai bat ki jing step barbar ki kersan nak mentaman yo I yang ta jing em kersan de sisa. Bakin long baro ki ba pedang yau try. Kom tangi kmelenti try. Ba baro ki parngai ki bron. Ha ka balang ke jong blai. Kin yo ban kot chak dak jong khun blai. U blai u angnut bau sang bat kwa ba ka wai ka sim kan jot. Henry baro ngin poi sakata katong. Lada ngim long kita ki priu ki belet tenge kokpa. Nginom la ban long ki nong job. How yelenti nabau syaitan dia kamu sing bakarhu wadi kepada jid ban penkelana atrai kane ke jing ja ka pedmik ka blaksta ya si bun ki priu hasa juga percaya Henry mentang yo I bakal kalamelen hagi ai baro kim syam lanang ban pai syme kupa namarta try to ai bakane ka ai ka belajia kan penkendit ben riu ban nginlong ki priu ki kia Try yarap kerku ya gitu badan ki frontline jongka nak mentaman ai ke jirap ya ki mainstream motor mame men kner kasang ti bleiben bor ban men isne ya ki ban men map ya ki nuna jogi baro ban men pelak begini ki nong yarap ken light ne ki ya jingpang di sitom ki try sitom nak mentaman ai ke jirap uai pan kum ta try men ai kam tam begini ya ki jing shai ke nyedai bem you ban me begini ya be ya ki nong khun blai Baro kat ki bala pedang me ki bala fly ya jong ki pop hak mat jong blai bar khat ki briu jong blai ki la ban long ki khun ki jong blai mar tangim kwa bangin sakut hak no yo makin jado kutrai ni kwa bangin yo I ba baro ngin long ki khun ki me ka balang bar ka ki kersian ya baro ki par mangai hak balang bangin ko chak ta ka thong ka jing long khun blai kersian bad ai bor mai ko pa Wacha bawa iweru na pedang ki par mangai bagin sakut hak jilong bekerja dong kutrai ya rab iki ai bor ya jilong ni mak jamun sim bagin long de sisa kita biar lek sitam bane baik sia kata katong ka jilong kun belai hadu ka jing dap karnya Kristo lain kar kui kini baru trai ngepran bat dan me ko pa bar ngipan gentang ya kebentang barang sabro hak bau syakri me un sangai ko khobon ka tin ke me ai ba wai ka kan tin ke mino nakar me sintur syakri je me kan long ka pen sle dau mun sem ba ko jo me ba kan lor ka jing kersan bor yang iki bangai baro banginang ya la ban ya syafrang hak long ni mak nyaman sem kar ku ri ni kar jisu
Nipan pilihan ko pada bungo. Amen. Kita untuk kerku yang kecing dua, kecing pengentang yang dikepor. Ini petang pada kecing ruai bersis pakat fra. Kecing ruai bersis pakat fra. Kini dia kecing ruai, jong kecing kemen juga kecing yarok utrai. After Paul uang ke city jong uang ke pendengkong. Kalau nak saur kalau sanung teon selek gumno. Ngan ruai dekat nunut barok, bat ngan ruai dengan siam pangro. Tu ni yang lang ruai ni kecing ruai kat berkawar sitim, ni ruai dekat kecing siam pangro, barok, ni ruai dekat kecing kemen dengan kecing ruai, kecing ruai bercis pak kat fra, pen kera buram kerteng jisu, bat angel tu yaro, utrai usim, datang mau, buram halor barok utrai usim, datang mau, buram halor baro ter kecing ruai bersis pak kat fra. Buram kerteng Jisu badangel toyaro utrai usim datang mau buram
Para bangaj bagi lok barok. Ublay o yang ni lagi khun ki jong o. Ki khun Israel rum sim ong ki pai lang lan di ki wei pai ki kerteng ko hambon ki kerteng ki bau ong ki khun Israel. Ki khun Israel ko mo de ki children of God. Tu sim yang bagi de ki khun jong o. Tengi de ki khun ki jong blay. Ha bagi don han ni ki yeng ki jong try. Ukwa yang bagi sengo bagi don lagi don kat jong o. Moses hagapor ke jing dua mensim jong o. Hag jing ap lang brot ke jong o. Ke jing ap masi jong o. Ublay pen pau nong ko Moses. Kani ke jaga bekentang. Loin nak juti jong me. Medan hag jerkat ke jong ah. Baru i ya kalau bniap kabla ing ndai kam sim labam du. Ublay usutenat pan pen pau ila de hang ta. Tinu play kong siu yang ye kesam ke arfuar. God dwells in the praises of His people. Blay usyang tak kajing ya roh jiki khun ke jongo. Ngi de ki khun jongo ha pangir wai ngi roh ke kerteng yo. Blay usngo ba baru suan ban chong ajan jongi. Ha pedeng jongi. Ha bo blay don pedeng jongi para pangai. Ngi yo sngo jing ker khu jongo. Ngi yo ban mat li ke jing kta ke jongo. Ngi mat ya kijing pen kia jong o ngin mat kijing kemen ke jong o unehe maya hakal nong ke jong o kitab jong hene maya hakal nong bafra ke khot bisipo hadim ni kon Israel kila sedang mentai ke temple sedang mentai ke kendro Jerusalem rai gron sibun kijing pen wit oru Israel la sei la pule ke tin ke jong ble ban ya thu ya ka history kijing ro kat ke jong ble habakum kata kapor nehe maya wong kijing kemen ke jong ble kalau enggak bor ya pi. Para bengej kepada mereka kelak yang hadu kata-kata. Kelapan hiar lagi download di kemen streaming ini. Kejing ikan men juga hiar. Kejing sekir belairu teng-teng kelapan hiar. Handai ibu belairu don kat bangi. Ngan itu ipi. Karon kabor. Ngide ki khun jong kabor. Ngide ki khun juga jengai. Tungin yawan nak maju terakhir ni kabor. Ngeduai kat bu belairu. Mensum beleu pen sengawangi. Ngini keran bu dekat donut baro. Ngini dua ingin khor kerpat ingin perit dekat kemaju. Beleu kuat ingin tam ingin penrit ria kemaju. Para menget ingin aingu ini munang ai sekencan sengi. Menginong trying aingu eme. Trying kuat ban siu aingu eme. Ban siu yero ai ke kerteng jeme. Nama kijing bah kijing sebun jeme baro. Para menget tongi dua lang kan ngopor. Tran kerkui ngi don kan ngopor. Haleluya. Oh ya ingu eme try babang. Ngiwan kum ne ko pabi hagi jon kat jome ha kerteng jong Jesus Christ. Ukhun jome a try babang. Ngimla try babang wan chame dala de hi a try. Handai ngiwan ha kerteng Jesus Christ ko kendal babe. Ngiwan khnang ha yeng jome try babang. Mangi tip bangi ma ka perthai ka ba e ba ku jenjar bu sita ma try babang. Handai nga ai ngu eme kendal babang mela kular meong tolong slur phi ngala job ka perthai try babang. Ngiwan ha khamat jome try ka kerteng jong uta. Ubala job ki bol jeng tap ki bol jeng dum ko kendal babang. Iwan kumne de jing kemen tribe e ban penrida khamal jeme ngimlong ai ru am a tribe bha ngilong gi broi ko tlot mreng ya ai ngo e ngilong gi ba klain nama melong blai jong ibu tribe ngi undong job jong a tribe bha haleluya ya roi ga kertang me kenda bha ngidan hangani ko portar ka chi bon kita ki jing ngau gi jong ki jing no men sim gi jong ki jing hiar jong a tribe handang ngi wa hangani ko porban bread hame a tribe bha nama melong me mela khot ngi ko kenapa bangin bread hame gi jing ki jong baro ko kendar be jang kidan ki para bengai ki bapang hitam kilawan men ring merau hagari ke yeng ke jeme trai be jungan man yo man man syakri jeme trai bapa ngadua hagani ke khleman ke tai ki ko kendal bapa melong blai jungi nong pen khia jungi ublai je habara fau nong pen khia jungi trai ba hagani ke khleman ka binang irwai ngi duai ngi roi ka kateng me ai ke ti jeme kan kener lo jungi ko trai bapa kener halor jungi trai ngi dan kam jeme ngi penrit dia khamat jeme trai bapa ngim don laj tang na me ko trai bapa
Nyim nak banyak nujar ya me banno terai bapa. Melong ublay bakhlita me ko terai bapa. Ublay bani hak bani ai ko buram me ke jingro ko pa be jinga. Oh nyai ngui me terai be. Nyai ngui me ko kunna bapa. Ngi kwa ngi mangin snow thu ba me dar kat ba ngi ko kunna bapa. Nyai ngui mun sim ba khoi me terai ba me la kular ko kunna bapa. Melong ka bhai nga ban lei no ko terai bapa. Habang nan lei ngo kan phai mun sim ba khoi ya deng jong phi ko kunna. Un nyai sa phi ni shang ba phi. Un hi kai phi un pun slori phi. Pun chai bor ya phi terai. Ngi pdiang ye ko mun sim ba khoi me terai bapa. Ngi pdiang ye kat ko me ko kunna bapa. Ngi ai ngui ka tin me terai be. Ka me ai ngi mangin yo ngoi ka ko terai. Ka tin me ko ang ka tin jong ang ngala kren ni gini ke ru. Ba bin yo long ki ba khoi ko terai de ka tin ngal kren ni phi terai bapa. Ka tin me kan ban khoi yang a terai bapa. Ka tin me ka long ka ban sa yang a terai bapa. Ngi pule ka tin me terai ngi yo jim ban khoi jom na me terai bapa. Ngi ai ngoi me ka tin jom me kenal be. Ngi ai ngoi ka snam jom me Yesu ba ko dor. Ka ba dai ngi ka ba tab ngi ki por baro ko kenal bapa. Habang ngi lai chi ngi wan ko kenal be. De ki kali di ki kejat jong ngi tre ngi ta ka snam me ka ya dai ngi ai ngoi me a terai bapa. Bar ki jim snam me ka ban khi ai ngi ko kenal bapa. Ngi ai ngoi me terai be. Ngi ai ngoi jirkat jom me ko kenal bapa. Miong ngalong brai ba kwa bandar kat bat phi. Ga kerteng jong ka long u Jehova syama ko terai bapa. U blai ba ki jun ka jom ki jaga baro ko terai. Rekat bi kita ki ba khot gerpat ika kerteng jom me terai be. Ngeduai me ngi wei baro ngi dan hangni ko pol. Ngi dan kam si syai rekat ka jom me ko kenal. Ngi ai ngoi me ngau ngi doi ngi jing ro jing dan bret ngi baro. Pdiang atrai bapa ye ki khosu ko ngi dam khrop akmat jom me terai bapa. Hagen ki khlemat ha ka kerteng Yesus Kristus. Amen. Para pengat yang ni kepol ngakwa ba. Ini duai nak benta kari ke jongi. Kuai ke jing duai kalong. Habang ipet hagi ni kisngi mata gidon sibong ke jing kan at githama. Kari India jongi bagi China gidon ke jing pengkrek pan yele thama. Bagi ni ki allies ki jongga ngintip kai banja kan ke senam. Handang duai bo play ri sumari kari jongi. Unri yangi kudop yangi. Ni ki tham yang ki jongo. Keri kejelat Arunachal ko dan kejing ma ko dan border Himachal Pradesh Kashmir ter kidan sibun kejing ma ko sedang ini belen ajing start keri jongi ban penyat mangeduai bau keri nong sensyar ki jongi hagari India jongi kini iyo Jisu ba yang Malaysia sana fna kini iyo bala mipat kini iyo bawan kum nong sensyar ba krau kenang begini apan pai ban dem krup ban rira khamat jong play ngin duai para pengen negeri ji ka kamram jingi man duai ka kamram jingi ban thu ho ka kamram jingi man pelai jumoi berkha jingi naga menta ban duai ba jongi to ngin duai lang para pengen negeri jingi try jo ban kerku yo ban ri ban kerpang ya keri jingi to ngin duai lang kan ko hallelujah try baba ngai ngu eme ha kan ko po try be namar melong blai jingi baru try jingi ko kendat be jinga blai badan bor ko kendat be jinga miong me ko tribe be jinga melong ku blai jong ka lama blai jong jing job ko kendat ba bha ngeduai ye me nam ta ri jong i ko kendat be jinga Yesu be jinga hagani ka snam ngim tip kai ka ban jia ko tribe ba hanang ki pe ki khmat chi me ngilong ki be slur ko tribe be jinga jia ka ba jia ka jimi ko tribe ngin yang scam ko kendat ba ban kumong long rai shamasim kanjan ablay shame kamjan ablay yame atrai ba yarab yangi kamjan yame atrai be jinga ngin pen kre la ko jong jim kum ginong lai kurim go kandal be jinga ngeduai me nam ino i go kandal ker khui ker ri jongi atrai ba pha jing he ki benyele go trai ko sodong go kandal be ka thma ka la ban wan ko trai ngim tip kai ka ban jia go trai handai tangkani ko wei ngeduai yame ka snam yame bakan ta bi ker ri jongi atrai ba pha kan ri kan kudup ko kanda be ka snam jeme ki kan long sisa ko try ka kut bas kham nu jongi ko kandal ke general ka me ka long ko kut bas kham nu jongi atrai be ngeduai me na ka ta ginong sunsia jongi u prime minister u president ki minister jong ri India jongi trai ba ngeduai na jongi ko trai ba nu sibun ki pambat i thu ye me bat tip ye me atrai ba ngeduai me men is nai na jongi ko kandal be jinga men syambar ki ko trai ba kum male syam yu sadhu sandal sing ko trai ye syam ha ka ju ko rukam ko trai be jinga kum male syam ko trai be badu
Sem Nebuchadnezzar go try, Yesham berkiru go haguju go kom try by his name. Yesham go try by Yesham berki go kena baba. Pandemi go sem jongki go kena baba. Kiran kamya me, kariran kamya me atray baba. Kinok sensyar hagar jelai go jongi atray kiran kamya me go kena baba. Ngeduai me menam ino jiso by menam ino try by. Us em jogis em mendu try jogi try. Om don kat mame try baba. Ngimla panyu yor ya me go try batno atray. Melong blay jongi mendu try jongi Klita me kendat baba. Oh hallelujah ya roi ke kertengi me try baba. Ngisnus kem ngisu kemen go try baba. Mangitip ngilong ki khun jo me kendat baba. Mangitip ngidan hakal liang jo me atry baba. Ngidan hakal ngilong ki khun jo jingai ei. Ngilong ki khun jo ko bor atry baba. Dakas nam jo me ko Jisu bai jinga. Long ka buram ye me batangi me kendat. Hai ke kertengi Jisu Kristus. Amen. Jadi hakani ko por. Yang lapoi pak sakoi ke bentar berkata golong mengiyo sengoi ke ketin ke jong belai. Dekat bah hasyam niyo sengoi ke ketin ke jong. Tungi ruai tu jing ruai ke aspalai fuar ke jing ruai aspalai fuar wong buram yu Jisu buram yu Jisu. Donut jonga kesnam ketut buram yu Jisu. Nyerwai borok sautu ligir khot. Niso kemen sikade ba I pastor Dibi Seriang we ni pastor bai jongga balang ulang ruta sinau jong yang ne kidi pasakurim jong ba Arlington Kriam ka pastor ni godan sijengai sedu gitan jantia stai tandai ila pelak ye ka por bandon berkat bangi hagani ka sta utran yo bagar khu habing yo ban sa skor ka kti jo lombau sikri jong hadin kani ka jing roi ka aspa lai fuar ngin yo sngunok loi kloi Jika ketian ke jom belai lembau syak ke jom. Tetas izin pat ngai yang langin ruai ni jing ruai. Bas pak lai fuar. Hakatikna dong penim baku. Hantara raya pangaloku. Shen hadonut kasnam kaku. Burom yu Jisu. Burom yu Jisu.
Ya roh utrai. Dengan onglang hendak step. Ya roh utrai. Amen. Haka benungkong jong kini kesengi. Ngasngoban aingu yo blay ne kabenta jong ni kapor kabakordor. Ya kabaula ai hangi bangi yo banyo syonglang haga ni kayeng kabakentang jong utrai. Nga ai kublay snem tmai basuk bakamen yapi ki para bangai baro. Ki biya don lang haga ni kayeng kabakentang jong utrai. Ai kublay i pastor in charge Reverend K Nongplu ki rangba ki biya lami kakam ke executive committee ke program committee ke bala ibet ban ayang asa isen pat kani kalat bangan yo ban sami gaktin ka jong blay hapadeng jong pi ngawan ra ka jing ay kublay na kayeng kasem ka jong aba ya pi ki prabangai baro haka kerteng ka jong unong penim jengi u Jesu Kris ngasngoban ay ngo yo blay na kabenta ka jing ya lenti ka jongi how ni usnem ubangala jam syong ni usnem ubatmai kaniga sngi kadiga lai tarik jong usnem ar hajar ar puai kabadairu kasandi kabangala banong kasandi kabenengkong tam jong uni usnem hooj habangi pai syong ni usnem ar hajar ar po ladon shibun kijingja kabangi i kabangi lamat kabalaja keleng telaka perthai Handrai ngi aingu upat yo ublay ubadang pelingi kini kalan kabangi apanya syonglang kumni hakani ka yeng ka bakentang ka jong utrai ya kiwei utrai ula ibet ban shim no shaladie ngi ai kaman sim ngolem na kabenta jong pi ki parolok ki baladu no ikiba thoing ka jong pi na kabenta jong ipat utrai udang ibet ban pensah hadu kini gisngi ki por ki bamenta Di para bangai hau ni usnem arjar arpuwe. Ngimtip pat kai kebanjan nang ni sekamat. Namar tang san minit hakamat jeng ngimtip kai kebanja. Kala syai ke jeng ikebang ngimtip kai kebanja. Handrai hapedeng kini baro. Ke jeng ruwa syam mensim ka ong ingi. Udon ubabat ya kebala syai ke jengi. Ublay u ailut ke baro ke bingidan kam ka perthai. Handrai ka don ka wei ka ba ublay ubat haladi kata ka dei kala syai ka jungi namar kata ka daw para bangai hakani ka step ngin yahit na ka bor da ka jingalam ka jung utrai bat ngin yo pan wat ka khamat ka jung ublay hai ka jingi yahit lenti ka jungi nang ne sya khamat ngin ya phai ka kten ka jung ublay hakani ka step ka bangakwa banya slok bat pi haka Sunday ka banungkong jung usnam Nginya pai syaka shiti ke jong upol syaki nong kolasai kala nong kabalai kada khot kabal nungkong haduk ka basau ka ktien jong ublay ka ongkum ni namar kata lapan mi lam ya phi bat ukres to wat iki ai ru ki bahaneng ha ka ba ukres udan ubasyong syakakti kamon ublay topin wat topin mot beraya ki ai ru ki bahaneng om ki ai ru ki bahaka kendau namar pila yapno bat ka jing im jong pi labure lem bat ukres ha ublay anda la penpau ukres ubaka jing im jongi anda komta piru pin pau lem batu hakaburam piru pin pau lem batu hakaburam kata ka dikaktin ka jong ublay ka banga kwa banya slok bat pi hakani ka step sai sen pat nga khot pi tungin ni wana kamat jong turai haka jing duai ublay bau pa jing ba habneng ngidap daga jing ngongo ka ba kraw yume hakani ka step ya kabamilawan ra ingi kani ka yeng ka bakantang ka jame ko try banyo sngow ya ka sur ka bakan jaman sem ka jame ko pa ya ka bamidon ban kren na ka bantajung iway pa iway try kani ka step nga dadway baki jingker kublay ka jame try kin tut hapdeng jing iway pa iway
kham tam yu usyakri bat lot jome turam longi ai ban pertai ke ketin ka em ka jome Jesu kenrat ngada duai yalam du mensem ba khu jome ko pa yalam turai to yalam du mensem jome to yalam ngingai skem ku turai be men sngo ya ka jing duai ko jing ka ni ka step na bangi pan ngingo gidem kene barok hak kerteng batiang tam ko jong unong pen im jengi u Jesu Kristus blai badan bor amen amen hak ni ka step namar ba ka di ka Sunday ka baneng kong jong news nam ar hajar ar puwe let's say don na pedeng jengi shibun ki New Year resolution ki bingala bo nang nesha kamat bat ki don ki jing temu ki jengi ka bangin pendap mentau senam but let's say ki don ru ki te ki New Year resolution ki jengi ki bangim syam lala ban pendap hau ni usnam ar hajar ar pau naka daw jo ka klam ngilahap ban ra pat mentau senam te ki don shibun ki we pat ki plan ki jengi let's say hau ni usnam ubangin pendap ngin duai ba utrai unkurku yarap ingi bingin laban pendap ingin kam nang ni syakamat hakan ika step ka kubawar ka banga kuwa ban ay pi ki para bangaj ka badai ka New Year resolution haka jinglong ka jingim ka bakan jaman sim ka bayadai bat utrai unong pen im jungi u Jesu Christ hang ni haslah perthai ka ktin jong ublay ka don saw tuli ki dekot kaban ay ka jing syai man sem na kabanta jungi ka ay ka ba ublay ukwa na kabanta jungi iwe piwe hakan ka step ka bamanta haswa bingin poy sikane kaman ngadon kandiat ki introduction hakabaya day bat kani ka shithi ka jung upol syakinong kolasai upol ulatho ikani ka shithi syaki parabangay hakolasai hakispa snem laong hangni kumba hakita kipor nripo lani nripo ar edi hakapor kaba udan hapo patok hapo rom band hakabakum kata kapor lawan uwe usyakri jong utrai ubakerteng uepa pras une usyakri jong utrai ubalas seng ya kene kabalang hapo kolosai une uepa pras utip uli osngau ya kaktin ka jong ublay day da ka jing yalap ka jong usyakri jong utrai u apostle Paul ban ula pediang ya utrai Jesu ha ka jing im ban nado kata ka klimat ula lej pai sya ka shnong ka bauan hapo kolasai ban ula sedang ban yalap iga gospel ka jing penim ka jong utrai ban shibun ki breu kila pediang kila mat ya utrai lang pa ka jing yalap jong uepa pras Hanrei hapadeng jong kini kijing sedang jong ka jinget jong ki la donru kita kijing penwit kijing pentut ki babun lami kita kijing hikai ki babakala ki bapen bakalai ki parabangai bakin sngothok bakala syapang kata ka jinget Kristan kawe kijing hikai ki babakala ka diga bamihi na kita ki jaj breu jiu ki penmi pat sakata ka jingi kai ki ong ba mano bano balakala Kristan ki don kamban budru yaki an ki jong Moses kom ka ba otcher bakin yo ban pediang ki sakata ka jingai na lor nang taru ki don kamban bud sibun ki jingi kai ka ba perkeng ha ka ba yadai bat kani ka jingi kai jiu ka ba arpat ka jingi kai ka ba mi na kita ki gnosticism ka ba ki ong kini pat ki ay kata ka jing hikai ka balong dualism ka bakiong ka jing hikai ka bakiong baka met bat ka mansim kim don jing aday ka met ka jong kalong tangkum kata ka ru ka ba umansim usyong ha kata ka met namar kata ka daw lada ka met jongi ka lepop katnu ru kam don jing aday bat ka mansim pidres kumno pile kumno kam dan jinga day bat ka jinget kani kabawan ra ka jingkulmar haki berihu ban ong pleng kata ka jingikai ka bangi hab an le kumta hanrei uni usyakri jong utrai pan u apostol Paul utho ya kani ka shithi ban persya ike bakum kita ka jingikai
Kiban ong ba kamet kam don jinga day bat kaman sim. Ngem sengo pala para bangai je kan ia. Ngi im hakini ke jok ke jongiru. Hateng I kum baki pauru haki balang ke jongi. Ban mi ke bakum kita ke jengkai ban ong kamet kam don jinga day bat kaman sim. Na kata kadau ngile kat bomon. Im kat bomon kum ta terter. Hanrei usyakri jong utrai utha uang ba. Kamet ka jengi kalong ke temple umen sem bakoi. Bat uta uba penjot ia kani kamet ublai un sa penjot pat yo u. Ka jing hikai ke ba pendi hang ni bang ngilong ki ba koridor hakmat jong utrai met bat mensem. Upol syusyu utha ia kani ke siti kum ka jing ai mensem iki para banget. Ban ong ba pila pediang pila mat yo utrai Jisu ha ka jing im ke jong pi. Bat u Jisu ulong utrai uban yalam ya ka jing im ke jong pi nang ni syakamat. Ha pedeng ke jing bom smuto. Upol u ai ka jing syai. Ba u Jisu ulong ukon jong blai. Uba pila ban san. Uba pila ban mat ya ka jing im ke bakan jaman sim. Dei tang hau ni u Jisu ubalong ublai ubangi syakri. Hakalanong ke balai, ke dekot ke banengkong, ke ong kum ni. Ngadon lai teli kimat ki mengakuak banyak keren bat pi ki para banget ya kani ke sedap. Kani ke dekot ke ong kum ni. Namar kata lada penmi lem ya pi bat ukris. Tuwat ya ki ai ru ki bahaneng. Om ki bah ke kendo. Wat ya ki ai ru ki bahaneng. Om ya ke bah ke kendo. Kani ke ketin ke balong hang ni 8 mi lem ya pi. 8 mi lem ya pi bat ukris. Kabamut ya ki ai jinglong ki barim la sanar ya ki halor jong gedeng pena. Bat 8 mi bat ya ki dak jingai. Ka rom nreu lonong dekot ka basan ka ban riu ko ong namar katang laban besap la migi ha ka jing yap ka jong utra Jisu. Bat 8 mi pat yangi bat utra Jisu. La sanar penalem ya uta ubreu ubat temen ha ka jing im ka jongi. Une ubreu ubat temen uba ka ketin jong belai ka ong hang ni udai uta ubreu jong ka pop uba pensrem kum kata ka pop ha ka jing im ka jongi. Uai une ubreu ubat temen ngin ya pet syusyu naga ketin jong belai. U Apostol Paul u pendenkam ya kani ka ketin ubreu ubat temen. Une ubreu ubat temen ubala pendenkam hang ni udai ka pop. Bat syusyu kinong batai ki commentaries ki batai ya une ubreu balong ubreu ubat temen hang ni. Kawai ke dictionary kabalong hang ni wala thok daw David S. Dockery. Kabalong hang ni ubatai kata ke jengmut uta ubreu ubat temen. Kawan na kata ke ketin Greek kabalong hang ni kata ke ho palaius anthropos. Kabamut hang ni ubreu ubat temen ka thau ya kata ke community. Kabalong hang ni kata ke fallen community. Lani kata ka imlang salang kabalahap no hagapop. La roban ong kata ka Adam's community. Kabamut kata ka por lani kita ki breu ke baim hagapop jong u Adam. Bat kem pat light na kita ki pop ki jong u Adam ki balong ka baklim ka batu ka ba auria ki jingkwa brai ki jingkwa lalot terter ki jinglong jong uni ubreu ubatemen. Bat ya uni ubreu baka ketin jong ublai la saknar yu bat ukris halor jong gading pena. Lapan srim bat kajing saknar yu ukris halor jong gading pena ya uni ubreu ubatemen. Syuk-syuk la batai yang hang ni loong baka ni kajing pen mi pat yu ubreu. Lapan mi yu ubreu ubatemai. Uai pat uni ubreu ubatemai belong hang ni. Kaniru kawan ka ketin Greek ka ketin tenrai ka baong Hokainos anthropos. Kabamon kata ka new community. Lani ka bangilaban ong kata ka Christ community. Ya kani ka community la seng da kita kibreu. Kibalamat kibala pediang yu utra Jisu ha ka jingim.
Naki jeu bat ke gentil. Haba kila sngotu. Ya ka jing yalap gospel ke jung apostle Paul. Kila pediang ya utrai Jesu. Bat ya kini la penmilam. Ha kata ke Christ community ke bangi ang. Kata ke community ke batmai. Ke baki ya senglang. Ban mani ban ya ro ya utrai Jesu. Kum kita ke balalait. Naki bor jong kapop. Bat laong hang ni la penmilam. Yangi bat ubreu. Ubat mai ubalong ukres. Para bangit ba iya utrai Jesu. How ni usnam ubat mai. Nang ni syakmat. Ngikam kenti haka kerteng ke jong Jesu. Ngilong kita ke balam penmi pat lembat utrai Jesu. Bat ngi imru rengkat bat uni ubriu bat mai. Nang ni syakmat. Utau ubriu bat mai ka tau ya ka jing im ka jing ishimat. Ya ki bor jong ka pop ka bangalaju im barok syakata. Ya kini barok la betep lem bat ukres. Bat ngi mi pat hau ni usnam bat mai. Ngin mi haki jing temai jong ka jing im ka jongi nang ni syakmat. Une ubriu bat mai. Bat ubriu ubarem. Kaktien jong blai ko ang kia kwa amar persya. Kia kwa amar persya. Ubriu bat mai. Ukwa ya ki ai ki bakan zaman siam. Kabadai kata ka jinglong haka jing im ka jongi ki breu. Ladang ia be kata ka jinglong ka jingim ka batmai ngin ia be berai ru syaki ai ke bakan zaman sim rom pralanong dekot ka basan ka ong ubreu bakan zaman sim umut berai ya ki ai ke bakan zaman sim ubreu ubatamen ubahapo jongi umut berai ke bakan jadok ki bamentoi haka jingim ka bakan zaman sim ka jongi ka syong hangi para banget ba i ha utra Jesu hagane kapor yanongin besa nang ne syakmat ka jing im ka jengi yanongin besa langin besa yu ni ubriu batamen ubalong ka do lani langin besa yu ubriu bakan zaman sim ubalong ka jing im ka bakan zaman sim ngalayo ban puli ya ka we ka jing tho jong we unang kura unang boxing u boxer u bakerteng u mani pakiao une haman ba ka jing ya kura ka ba uyakon lakali jingkali u ka ai ka ba pelong ipi ba pin yo ai ka jing job bat une unong yakura u ong kumne nga practice man la kasengi bat om tang ba nga practice hakani ka met jonga ban sting ka met ka pat hanrei u ong nga besaru ya uta unong yakura u bahapo jonga uban ya rap lem nga bangan job iki jing mot perkat ka basneu bangan job ya kino kita ki negative thoughts ka jingim ka jonga bat nga besayu ne de ka ktin jong blai rengkat bat ki jing duai ki Bible study man gasngi bat ka nehi ka balai jing job yanga haman ki kura ki bangyakon ha ka jingim ka jonga te ka long kumjo para bangai be ho tra Jesu ha ka ni ka step na ka benta jongi ka jing pen kan mau yingi ha ka ni ka step yanungi kwa ban besa ha ka jingim ka jongi nang ne shkamat ubreu batamen unyale kum no ban job yangi ubreu batmai utrang dik ban yalam yangi yanongin besa ka syong hangi ban rai ha ka jing im ka jengi ka bangas ngau syapting hadu kata hagini gisengi ka bamenta kalong babon sien ha ka jing im ka jengi ngin kam ai lat yu ubreu batamen ban sanchar ka jing im ka jengi ngi kam ai lat yu ubreu batamen ban sanchar ha ka do no jengi lakadai haka yinggesam lakadai haka jingim shimet ka jingi ngi kam ai lat yu ne napo haka jingim ka jingi ba unsan kat ba uni ubreu batmai haka jingim ka jingi pat ulanang ringsdot hadu bada telot hadu banda dan bor syo ban yele persya ya uni ubreu batmen para bangit be ye utra Jesu une usnam batmai udai usnam ubangin ai karai haka jing im ka jengi langi jet ban long kita ki breu ke bakan zaman siam langi jet ban yo sngow ya ka sur ka jong ublai haka jing im ka jengi man ka sngi ka syong hangi bangin jet nang ni syakaman ka baar pan ka dokot ka baar bat ka balai ka ong kum ni tu pin mut berai ya ki iru ki bahaneng
Om ki bahaka kendo. Namar pila yap no bat ka jing em ga jong pi la yap la bore lem bat ukris bat ublay. La ong hang ni ga tien jong blay to pin yamut brai ya ki bakan jaman sim. Kani ka kentin mut brai. Ka jing mut hang ni ka babatay hang ni ka ong kata ka ba kwa no. Lani ka bangai kwa man le no mentah-mentahi. Lani kwa tip no mentah-mentahi. Ka ka baja ha ka jing im ka jingi. Kata ka jing mut brai ka ba haneng la ong hang ni om ye ki ba kando ka bang ye. Hanrei ki ba kan jaman sim. Kanang ban sngo tu shushu ka mut ayu ha ba ong mut brai ki ba haneng. Ngin ya phai shushu naga kten jong blai naga shiti ko jong upol chikinong Philippi. Kababatay kini kikentien ki jingmot ki baong mot brai ki bahaneng kaktin jong blay aral nong dukhat kebasan ka ong kumni to yo ye kini ka jingmot happy kabalong ru ha ukris Jisu mindset ka jingmot ka jing perkat kabalong kum ka jong u Jisu Kai ke jemut ke jeng perkat ke badan ha Jisu. Ladang iyat ya ki bentar ke bakam syarum syushu. Ya kene ka ktin ke jong blai ka ong kum ni. U Jisu ulalong uta u blai. Hanrei syam lapan ya rengkat bat bo ya ladi rengkat bat u blai. Hanrei u dapan red ya ladi hadu ka jing yap. Hadu ka jing yap u dapan red ya ladi. Hadu mendapoi ke porban wa yu halor jong gedeng pena udah penrit yala de syam lak ang yala ka syentur udah penrit yala de hakmat jong ublay ka bamut ba Jisu ujet ban pen snobha yu ublay haka jing im ka jong bat ka ktin jong ublay ka ong namar ba ula jet ban penrit yala de hadu ka sngi ka jing yap bat ublay ula kentiu yu Ula bo ya Jisu ka kerteng halor ka kerteng barok ka baki khosiu barok kin dem krop bat kin khot ya ka kerteng Jisu bat utlet barok un plashna ba Jisu ulong utrai ka bamot ba Jisu utrai ujet ban pen snobha ya ublay ha ka jing im ka jong kata kalong ka mindset ka jong Jisu ka ba apostol Paul u khot yang iru ha ka ne ka step ban ong to ya mut brai ya ki bahaneng kabamut ban pen snobha ya ublay ha ka jing im ka jongi kalong ka basngo tanat ladang ila ban jet ya kene kalenti ban pen snobha ya ublay ha ka jing im ka jongi ubreu jong ublay ubla tho akak tin ka jong ubla jet ya kene kalenti ban pen snobha ya ka perthai bat udo no ike barok ha ka jing im ka jong uta udai ujob ubalatho aka Bible haki san lani ki shipo minit ke bangilaban ong ki wan ki kubor ki basngo trem ki basngo shurkai haka jing im ke jong ujob udai ubreu spa ubakas spa ke jong laong haka Bible kalong ke bakrau hado kata-kata download ki barok ubiang load ki barok Udan ki kon ki kti hanrei ka iga basmo shirkai la ong gaktin ka jong ublay hang ni hakikat san lani ki shipo minute lawan ki kubor ki bawan ra ni ki syakri ki jong ubang ko kenrat ki masidap ki dang lur bat ki kada ki dang yabam plang bat ki sabia ki lakne no ya ki syakri bat ki lapan yap ya ki deki white lam arliang serti la yap lur ki barok sa setang mga ban wan ahi ka di kubor. 4 kut ka jingkren wan so way ban ong ko kenrat kading jong ublay kalahap na beneng bat kala tanglut ya kilang brod barok. Wan so way pat ban ong ki khaldi kila penlong lai tli ki kunhun bat kila tur syakiut bat kila kene yaki 4 kut ka jingkren wan so way pat ban ong ko kenrat ki kon jong me kidang yadi kidang yabam snobha hakamat yeng jong ki bat lawan kale ka babe kertep
bat ka ur kan no kata ka yeng bat ki khun ke jomi ke layap no ha ka bakum kata ka por ka ei ka basmo shurkai let's see hala day kini kisngi ka bamanta kala day kata ka breaking news ko bangiong lada day kini kisngi ka bamanta let's see bun kiban yakiu bipi bat kiban kalon no hamadan hanrai uni usyakri jong utrai ha ka bakum kata ka por uang ulakan ya ka jangkup ka jong u bat uong yi ki kenten ki bas ngotan uang ublay ubaay pat ublay ubashim long belakerku ya ka kerteng ka jongu kabamot ba udan ya kata ka jingmut berai ba dai ublay ubalale ki kine baro bat uhun ha ki jingalam ki jong blay ha ki jingim ka jongu ujid ban pen sngobha ya ublay ha ka jingim ka jongu kalok ka jongu habakai i balatap yu udu to jaw baro shirinyang ka ong yu mero menyap no bat leno ni ublay ubama syakri ujo pat wong balai pakren kum ka wei ni ki rubiet balai bangin pediang no utrai tangi ka babha bat omi ka basniu ujo ukren ni kini ki kenten dakata ka bensim ka ba udan ye ka jimut perkat ba ublay uba penyaj ya ki baro bat syam lakenran naka jing syakri ya ublay ubaim ujid ban pen sngobha ya ublay bat ka basngo tanat kolong kani haba ublay uya i ya ka donut ka jong ujub haba kat ni kan ka jing sha shitom syam laphai dino ublay ula kerku pat yu ki ut ka jong ujub ki ban nyau hajar tali ki lapoi pat khat saw hajar tali nang ta kilang brot ke jong kebalan lai hajar tali ublay ukur khu pat yu nreu hajar tali udan ki khon shi phongot kila yap lut han reu ublay ula ker khu pat yu udan ki khon ki ba bhabriu tam ha ka to kopor dai namar ba ujet ban pen sngobha ya ublay ha ka jing im ka jong mut brai ke bahaneng ka ba mut pen sngobha ya ublay ha ka jing im ka jing ikum kinang bot ki jong u para bangit ba iya jo utrah Jesu ka jing pen kan mau yang ilang baro hagani ka step ka ei ka jing mut perkat ka bangidon hagani ka por ka bamantang hatong imut berai ke iki bakan zaman siem ning imut berai ke iki bakan jado ha ka jing im ka jongi ki breu ke bakan zaman siem ki mut berai ke iki ki bakan zaman siem ki bapan sngobha yo belai ki breu ke bakan jado kimut brai ke iki bakan jado ban penhe ya ke business ban le iki ki kam ki jam ban pen kiu ya ke spa ka pau habang ong kumta ngamut setia ban ong baka mai spa kalong ke babakala ban bun spa kalong ke babakala hanrei ke ke bala batai ke ketien ke jong blai kat ke spa ke jong ujub ula dei ban long ubriu basarong hanrei ujid ban pen sngobha ya ublai ha ka jing im ka jong u kata ka de ko kubor ka ba ublay udon ban pen sngo ha pedeng jungi ha ka ni ka step ka ba menta yano ngikwa ban pen sngo ba lane hangno ngikwa ban pelut i ka jing mut ka jing perkat jungi nang ni syakaman upol wong ami ke bah ka kendau ki bah ka kendau ka bangin pe ke de ki para breu ubat telot ku manga ki bangi pe ya ka perthai ka long tang ki jing kulmar ku melo ong meneh ki jing duai ka perthai saudong saukun ka don satang ki jing yaki satang ki jing ki jing ale kat si bangi pai om don jing kermen ka ni ka de ka khendo ko bangi em ngikwa ya ka jing em ban pen bah re kata ki jing sniu ki nang wan ngikwa ban le bah ka jing em han ring ya kendo pen ban ki beri ka basniu ka di ka perthai ka bakan jadok ka khendo ko bangi imenta ladangi pet iki gini barok ngani to ipi kito ke bala kam temen klempep kin QBP ka blood pressure kan high ke jing khuslai kinang kiu na kapor bat kini ki jing perkat ki babon jaj ki lanang kiu na kapor ladangi ailat iki bakum kini ki jing perkat ki baha ka khendo para bangit ba iya yo trah Jesu hakan ni ka step ngakwa ban pen kan mau yangi yo ye ke jembut ki bakan jabaneng perkat siapa utra Jesu
Perkat ki bakan zaman sem nang nishkamat. Utrai un yalam un petin nanti ya ka jing im ka jingi man la kasngi. Kadon ka we ka jingi tho khana ka bong kum ni. Udon we u driver taxi. Hapo Dubai. Uni u driver taxi. Upan khoj ka kali ka jungu. Ulale bhai ki kali ka jungu ya ki passenger ka jungu. Habau ye ki tahi ki passenger ki lawan u play ka jingkhang bad u ong ki rung di ki kentin ki badon akor. Anda ki passenger ka jungu ki larung. Uterwai ki ong pidan kam coffee, ngadon ka coffee, ngadon ka black tea, ngadon ki jingdi ki ba fikwa. Ki ban pen saat ya ka met ka jungpi. Nang ta susu ong fikwa ban puli ki kot ki novels, ki magazine ki bobonjaj ngadon hang to adien sim puli ya ki. Kini ki passenger hak ba ki pet uni u driver ki ong ka ai ka ba pelong ipi ba pin long kum ni. Uni u driver u ong kum ni. Ngala persyang dia kini ka jingim dang tang arsnem mentah. U ong barok sikata ka kali ka jonga ka taksi ka jonga kam don jinge per ni ki wepat. Ka ba jabo ka bam khoj ka bam don kano ka ktin ka thlik ka jonga ka ba sneu hado kata-kata. Hanrei u ong haka wei ka sngi. Kat bangadang yai ngai ka wei ka jing tho na ka ktin jong blai. Ka ba ong kum ni tolong khoj na bangalong uba khoj. Bad u ong kata ka ktin ka ladung ngat ka do no jonga. Na do kata ka por u ong ngawan ka jing perkat ladong lado u blai ulong ba khoj balai ka kali jonga ka jabo kan ni. Lado u blai ulong ba khoj balai nga kren sniu kan ni. Na kata ka daw u ong ngajet ikani kelanti. Arsne mentah. Bad ban le bahai ki passenger ka jonga. Bat kata ka jing le ka jung u ong. Ka income ka jung u kalalong double ya ka bau juyo. Ki breu ki jet uni u breu ban ong ka kali ka ba khoi tam u breu badan ka akor ka buram ki jet ban syong kali u. Bat u ong ka jing yo ka jung u kalalong double ha ka jing im ka jung u. Ule iki belong positif. Ki iki ba bah ka jing im ka jung u. Bat kata hi ka ba yalam u shiki iki ba bah ha ka jing im. Para bangit ba iye nyo Tuhan Yesus. Mod bra ye ke bakan zaman sem. Jid ban pen sngob ha ye ublay ka jing pen sayo i ki kamba ke ba ublay jongi udang tre hado kini ki sngi ke ba menta. Syam la i no yang i utip ye ka jing dan kam ka jingi baro. Uyo i ye ka jing kuslai ka jingi baro. Ha ka jing shisha ula dei ublay uban kam kuslai yang i. Ya ka jing im ka janga ban ya ka banga kuslai ya ladi. Ka jing im ka janga shimet ka don shibun ka jing kuslai. An rei to tip ya ka negan ong ipi ladangi nang ban IT ublay uday ban kuslai yangi. Om bangi na ka bantay ya ladi. Kabalay bat ka ba khadu ka tien jong ublay kabalapan kan mawingi hagani ka step ka ong kumni. Andala pau ukris ubaka jing im ka jangi anda kumta phiro pin paulem badu. Ki breu ki bamut brai ya ki ai ki bakan zaman sim. Hang ni gak tin jong ublai ko ong anda la pau ukris phiro pin paulem badu. Bat ki breu ki badon ya kata ka jingmot je perkat ki bakan zaman sim. Ki nangro ban pe thu ya kata ka jingwan arsin ka jong utrai. Anda la pau kemumut un sa pau kampat pau mentah. Hanrei an sapau hadin kata ka jingwan ka jong utrai Jesu ha kani ka slaju kani ka perthai ka jing pen kan mau na ka ktin ka jong ublay ka badon ban ong na ka benta jungi kani ka step kalong syapang ka jingwan arsin ka jong utrai Jesu ka ktin jong ublay Filipi lai lanong de khot ka ba ar phau ka ong namar ka jinglong traishnong jongi ka long habneng nang taru ngi ap kmi lenti ya unong penim u Jesu Kristus ba utrai ka jing kermen ban yo paulem bat ukris hagata ka jingwan arsin ka jongu kum ki banget ki bakan zaman sem yo bangi kelat ya kani ka lenti ka ba utrai Jesu ula kular na ka benta jongi ba un sawan pat sa sesen hang ni hasla perthai ban wan shaw ya kita ki balapan kre ki jongu kani kalong ka jing kermen kabala khot yang i ki banget haduk gini ki sngi ki por ki bamenta ngi im
ngi wan jinga seng kumne ngi te tai kumne ngi phong ki jan ke itanat ngi smiling face ngi yakendo para bengai ngi yakublai kti balai kadau kalong ngi dai ki beri ko jingkermen ka jingkermen ka badon ha ka jingim ka jingi ngi ap len khmi lenti yaki ke babha ha ka jingim ka jingi namar ngi donu blai ba krau ubayo I ka donu jingi ka bangampat yo menta ngan sayo pat sesien lesi ki para bengai ha ka ne ka por ma phi kalong kemi kalong pa piong lanu ukun jonga un kala bomot lanu ukun jonga lanu ukpa un kala ka bomot lanu ka kemi kan kala bomot lani ma phi ki samla phila banong lanu ka kam ka jonga kan biang lanu ka jingim ka jonga kan long settle ki liang baro ngan ong ipi ka jingkermen ka don ka ba pelong ingi binginang ap kermen ya kata ka jingwan arsen jong trai bat ngi kermen ro ike ba ha ka jingim ka jongi tungin yai da ka jingkermen ba utra Jesu ula jan banwan hasla juga ni ka pertai ngi em ha ki jok ki ba menta ki dai ki jok ki ba la ban ong ki jing penting pen semi ki ba bon ki wan ki jing penting pen semi yang I ki ba ong ba u Jesu ula jan wan mo ha ka wei ka liang ngi ting han rei ka long biblical ka bangi ap khmi lenti ka jingwan ka jong utrai ki don pat ki ba ong ba ngimla ap shu kata ka jingwan jong utrai don ki ba mare sa khlau balai bom la ap shu la ingya ikini ka pertai ki ong mare no sa khlau shong ha khlau pen bai ila ka jong ka jingim don pat ki bala dino iki baro ki jing don kanang ban ap khmi lenti ya ka jingwan ka arsen jong utrai kine baro ngan yutu ipi kidai ki bangi don kamban ngam kham jeliu ya ka ktien ka jong ublai kham tam he ki juk ki jangi naka jingwan jong une COVID-19 kabala don jing thut shibune ha ka jing shakri blai ka jangi kala don shibun ka jing yania ka ban ong balai kat ni ngim ya not chu ban ya ku blai kti para bangai don ki bong imat kan ni ka de ka sngi khat do ka bong ka jing I ka man kriat ka padeng ki babon ngim not chu ban ya ku blai kti ngim not chu ban ya kren para marjan para bangai ha ya kendo hang no ki ong ba kata ka jing I kala do no ngin ku slai balai para bangai ya kata namar ka ktin jong blai ka ong kumta ka jing I ka babon kan man krian han rai kan ni ka jing I pat ka bangi kren ha kan ni ka por ka long ka jing I ka bakam kong san yu utra Jesu ha ka jing im ka jing I ka bangin khmi ngin ap khmi lenti ya kata ka jingwan ka jong utra Jesu hasla jo kan ni ka pertai ya kata ka bangi ap hadu kini kisngi kipor ke pementa wat ngap wat pej ikinu jing penting an rengen ong tungin ngam kham jeliu na kaktin jong blai pej kham bahan na kaktin jong blai ka ei ka kaktin jong blai ka don ban ong na ka benta jungi ha pedeng kini ki baro ka jing kren jong ki breu tungin kan mauru ye ki benta ki ba kham sharum jong ka Matias arpu salu nong dekot ka ba khat sau ka ong kumni te ya ka gospel ka hima on yalap ba keleng ka pertai bat hadin kata kanwan kabakot hakani ka pertai on yalam shwai ka gospel ka ktin jong blai hakleng ka pertai hadin kata kanwan ka jingkot hang ni asla pertai ai ngo yo blai hakini ki sngi ki por ka bamenta ngidon ki social media ke ban pen sapreng ka gospel ka jong hima lada kadai kata ka jok ka baon ublai ukwa ban pen stat no ikini ka pertai kalabyang namar ngidai kinong yalap kiban yalap ikata ka jengwan arsen ka jong utra Jesu la kalong hagano kurukam para bangai tongin pen kre ila ka jengim ban ya kendo bat utrai Jesu ha ka jengim jungi ka jeng pen kut ha ka ne ka por ka bangakwa ban pen kan mau halor jong kini ki lai tili kimat yang ila pen mi lembat ukres ai bangin besai uni ubri bat mai ka jengim ka jungi bat tongin yo ka jengmut perkat ki bakan zaman sem ban perkat ike ki jing yalam ka jong utrai ka jing jengi ka bakhat do tongin ya na ka jing kermen syaka jing kermen na ka jing job syaka jing job rengkat bat ka jing pen kre ya ka jing wan arsin ka jong utrai Jesu ha ka jing im ka jing yani asla pertai to ublai un kurku un yarap un ai boringi ha ka ni ka por ka bamentang nga khot lang pi ka pra bangai tongin yo banya dua lang ha ka ni ka por kinya duai
Trai Jesu nong penem jong bahap neng hakan ka por ngidap de ka jing sngongo ko bakrawi me. Namar ka jing iet ka jing isnai ka jeme ko pa. Ka ba mela khot ingin lemba ka kdin ka ba em ka jeme ko kenran. Yaram ingi atra Jesu kenrat ba ko jong bahap neng. Penginang ap kemilan ti ka ta ka jingwan arsin ka jeme ablay ba ko jong bahap neng. Kerku na ka banta jing iwe piwe ko trai. Nang ai bor ngi ko kenrat Jesu. Ngin yai de ka jing job de ka jing yalam ka jeme ko men sem ba ko jong. Kerku mame ko try gitu long yeng long sem ke bala pat ke bala pra na ka bentai ki long ki samla try ke bala baklah ka jing im ka jiki ko kenran isnai ban sab spany ki ko kenran kenang yo snow ya ka sur ka jing yalam ka jame nang ne shikmat ka jing im ka jiki ko blai ngai skem ko try bin yo snow ya ka jing duai ka jing kerpa jing ka skam yalam du men sem ko jame uchi su try berembor ngai skem ko try bin snow ya ka jing duai ka jingi dabangi pani kini parok ka kerteng jung uchi su Amen. Ublayun kurku nak bentak ke broncumu. Amen. Nangai utrai la kurku yang ini lembaga ini kijing syaskor ke ketian ke jong lembaga syakri jong utrai kurku lu jong syakri ru bari ke ministry ke jong gila poe ke pekut jong ini ka jing seng ke jong ini Saisin pan ngai kublai pi baro ki para bengej ki badan hangani ke yeng ke jong trai ba kumju ri pi ki badan ki yeng ki sam ki ban cepet ban sngap ban yeso ba ki ki syakri jong i nyerwai ke jingwai ke ba sispa anyo fulai dia syam nyerwai ni ke jingwai ki jing penbena kolong kumne ba ki ji seng hagani ke sutrai ke banwan Guru kalong kumju ku Malaysian program step kalong nam taka dong pok se renja bag jing sang dong umpling but por men singi pat nam taka jing sang dong la ukra par gi jen riu tung mung mala penbena hagani ga jing sang new year ba ngila poe ke snam thamai ngekwa ba nagam ta ke jing subscribe ya ga Kod kubo jing syai gospel jang balang ni karpa ipi para bengai barok ba pin renew bang ni ban thamai no ikuru kom sam penyak ya ka nang liang jang balang kena makan nom sakut hang tai khamat jang ke ying mane handai ngin yo ban pen poi pat di ha guru kom ko ba bej ha ki ying ke sem jang pi ha ko por ba biang tingin ni persyang ba ngin le kata ban ai ke jing sikri ha ni ke liang ru tela karpa ipi para bengai barok mangatip ha ni ke snam lockdown Arajar arpo, labun gila sakut, bad ka jinglum, bad ka jing nos nyang ka jing penthamai ru kala thut, te kumta ha kani ka snam ko thamai, in persyam ban penthamai no te ki tu para bangai baro ki bakwa ban subscribe, ye kani ki sobha ban ye thu, ban wan ban petip sika balang rekat bad ki address, ki phone number ki babiang, knam yo ban ai ki jing sikri ka ba khambha, try kir khui ki jing lang pi baro, ini yang lang yerwa tu yerwa hispa nyu platang atli kir khot. Iya yang tiba usim, iya yang tiba usim. Donut dap jinjero ngesuk ngekemen baro. Iya yang tiba jongsim. Kerkhot benengkong berkhadu. Bading kata ngekerpat. I pastor in charge be jongi. Iyo ban dua yang pengentai gaji aingu kibang iyo ban lom. Bang juku poru ban penbena. Ya gaji kerku penwai. Tu ni yang langsung simpan ban rai gaji wai. Ia
try Jesus bakar bi ya jongangi aingo yame hakani ka step. Kabangeli oban mani ban syakri yame Jesus nang panem jongi da ke jingwai ke jingdwai. Bas ngapri ke ktin ke bakhui ke jome rangkat ber ke jingai. Ngai ngoi men mata ke ktin ke jome ke malakren pen kan mau yang ke por. Yarab jingi kum ki khon ke jome. Nado melapen em yangi, nado melapen mipat yangi nak ke jingyap. Jing tek hom je ke pom. Mel pelong thamai ke jingem ke jongi. Yarab abangin yai no snama thamai. Ngin yo ta ke jimut ke jamu Chris ke bamila khat yangi. Bangin be brai ke beshaneng. Ke balong ke jing khat hau Chris Jesu. Ban penjana ke jinget ke jingem Kristan ke jongi. Bangin yo ken ban yo pau hak ta ke buram ke bakra. Ke jingwan ke jamu Jesu shagan ke perthai sashi sen. Try ke ke por ngi duai. Tokor kuyu pailang jame bangin yai yo snam. Nang ni chekmat. Ngin yai ringkat ban meu Jesu nang penem. Kar kuru ke ke por ke jing ai ke bangil ai shi ke kam ke jame. Ha ke pla jing ai ngo. Ngi duai man kar kuyu baro kikti ke bala no ha ke step. Tokar kuy ki kam kikti ki jing tre jing ta ke kamai ke kaji ke baki ki don nado ke beret nado ke bakra wat ki bomla bapadan benta ha ke jing yo ha ke kam ha ke jam ngi duai melong play ban kerku melong play ban don kat ha ke ni ke snem baru snem ngi jam kat ba mi men pendap ker hai bangela banang ai ker kam hashi ke kam ke jemu Jesus no penem bangeni ke kam jemu ke nang roi nagawi ke por si ba pen krau ye ke jinge ke jongi haka bangin ai kam hashi ke kam ke jome dokor khu yang ke ke por bangi mi nagane ke jing ke bakan tang ke jome bat ban jam ye ke ki sngi ke banangwan men long lam rengkat bat ngi ki por baro to ai ba ke jinge ke jong Jesus Kristus tra ke jing it ba ke jong blake pan bom jikon ke jing slop tengen pen syai por ke jom semak hu tokin lai woi blay ke long lam rengkat bat ngi ha ke por lambat ke khoi ki badam ki bakhot ke pa ye ke kertang jeme Jesus ki badan ke ke rijing bat ke lang ke perthai na duman ta ki bom jikon amen amen